par laispa sapuar. Laispa sapuar. Keteng pa badakon badaman sem bakoj amen kajing e jong trai jing Jesus Christ bad gajing e jong oblay lambat gajing selok jong man sem bakoj kindan rengkat bad pi baro Rengka bat piru. ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi ngi rakhe ya kasngi buram jong gajing kha ya Yohanes Baptist ha kena kasngi bangi rakhe ya kena kasngi buram bad kasngi kha jong Yohanes Baptist lengba kena kasngi u Yohanes Baptist u khot u wer bad u kentu kan pham yanga badepi ba ngin kelak bamut na gejing embarem jungi bad kumjuro bangin budhok ya u Chris ubadai unong suspa jong kajing em jungi lengba kajing em gajungu lengba kijing elap kijungu uhikaya nga yepi bangin shashkor ya ka gospel kajung utrai but habangi shashkor ya gospel kajung utrai bangin dewan pai no na kalanti kabarem kajungi bangin penbait na kabenta kajing em jung Chris bangin yo pediang ya kata kajing pen em ha kajing em jungi baman lakasngi berkum juru nak banta gajing em balawai jungi dain mata kadau ha gane kasngi ko hanmen ko para bangiwan ban simenta ha gane kamas ka bakoj kasngi buram jong kasngi kha jong Yohanes Baptist tongin IT la de how blay try kan rat tongin pashu ngi kerpat yu bon krisyan yangi on yarab yangi bangin la ban yosngeu ya kata gajing khot jong Yohanes berkum juru gajing khot jong Jisu ban kala kabamut ban budhok yaw Chris ha gajing em jungi baman lagasni langba gajing em babha gajung ngabat gajung pi dain mata gadau ha gane ka step habang Yuan banterwa ya gane gajing maya ka bakrau bar gajing maya ka bakutam to ngin khot yaw blay try kan rat bat ngin penmap na ka banta kilat kitam kiduna kipop kisang gijunga gijung pi kenang ba mangi wei pai wei ngin long kita ke babidor ban simenta ha kane gijing maya to ngin pai soble tracken rat da ka ba ngia duai lang ngapla haulei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang lele pop sibune da gijing perkat da kicin da kikam da gijing leklet da gijing le palachanga da gijing le palachanga da gijing le palar bakrawe changa namar gata nagarpad ya kamaria bukuj kabaisa kate sati ya kenge barkirukuj badyapi ko hanmen ko para banduwai nagabanta changa how try ublay chungi ublay badan bor baro unis nayengi badlama bigi pop chungi unyalamingi sha kaching embom jukut amen. Go try to listen, go try to listen, go try to listen, go try to listen, go Christ listen.
Cristo isene, try to isene, try to isene, try to isene, try to isene, Uromu blesha tro, what I can do, Jesus. I keep and real borrow, I don't go on Baba. Yeah, I'm very worthy. Yeah, I'm done wrong, but he's so yummy. Go try, go place him there. Go pardon, Lord, Tuangin ya duai Koblei meu bala penmi perthei yau Yohanes Baptist baun penkre yau pai bajanai na kebantau Chris to ai hakipai jongme ya kajing ai jong kajing kemen ba kenja mensem ba to yalam yakidanot jong kirungai baro sha kalanti jong kajing pen em bat kajing sup daw trai jung yu Jesus Christ ukon jong me ubi malbasan sha roing kat bad me ha kajing yalong ka we jong man sem ba khut ublei junam la junam amen. Kasimpuli naga kitab Jeremia hagisngi chunguchosia kaktenu try kalakren hanga kaong chwa bangan seng yapi hakpo kakmi ngalapo chimut yapi ba chwa ben kha yapi ngalapen kentang yapi ngalathung yapi panlong unong ya thulupa yaki chai penriu te ngalaong aku try kublei hakmi ngamnang kumno ban kren namar ngalong tang ukhna henry utrai laong hanga wat ong ngalong tang ukhna namar shaparo kipangan pha yapi pidai ban let bat kat yakaba nga hukum yapi pidai ban kren wat om shepting yaki nabang adon ringkat pat phi panyada yapi uong utrai nangta utrai ulakneri lakikti bat ulakata yagashintur chonga bat utrai ulaong hanga hakmi ngalapo yakiktin chonga hagashintur chongpi hapet ngala aibor yapi mentagasngi halor ki jaipen riu bat halor ki hima panrat bat panpentua panpenchot bat panpen khlem pantei bat panthung kaktin chong utrai Isomu yaule. Sam yo puwe no bar nyos pa san punriu. Nyos pa san punriu. Ngan pin na baro shisi yaki kampen im jome trying a one written weapon leranyanga a hok jong me belaja
Precious Gloria Tolong mami mau siang baskem kaku baklan jonga Kiriu sniu kiriu ula pula jangan Ngan pen berapa rosisi Yagi kan penim jong me Mame me long kacing kermen bacing shan ya jonga Shanya nadu badang samla Amiku try ngala shanya nadu badang syuka Kapwa kakmi meri mepsa sumaryanga Ngan pen penabaro sisi Yagi kampenim jome Ngan yai pen benabaro sisngi ki kambahok jome Kam jing penim namela yang am hipu Melahi kayang aku play nadu badan samla Bentangan yai benaki kampura jombe Ngan benabaro sisi Yaki kampenim jombe Kajing pule baar, kajing pule na kasiti baningkong u Petrus bakut. Ko bait wadla pim shimyo iya u Jesus Christ pi jo u. Wadla min ta pim yo iya u, pingit ha u, bat pisak kemen da kajing kemen, keba omla ban batay bat badon burom. Kum uso chong kajing ye chong pi yo ya kajing pen im ya kimin sim chong pi. Kinong tulupa kilaya tulupa, Shipang kata kachinga kaban nong kachong pi kilawat bnya bat kila tokit shipang kani kaching pen im kila tokit ya ne ya kapor balak dauda umensim ukris badan hapo chongki habaki ya thulupa ya jing sha shitom ukris bat ya kaburam kaban bot lapan pau haki bakila shakri yala dehi hndre ya pi Hakita ki bala pembinamenta hapi da kito ki bala ya lap ya ka kubor bapha hapi da umensim makut ya ubala pha nabneng kita ki ya ki ba ki angel ki trang ban kmi kakten jong utrai Nisamu ya play Hallelujah Saya Joshua jong utrai ban pen kraya kalenti jong Hallelujah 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 Utrai dan ringkat bat pi Kajing pule naga gospel kat kum u Lukas Kabram amigo try Enda lapura kisngi ba ke Elizabeth kan yo kunlung kalakha yau kun shindrang ki marjan marpa bat ki kor ki jai jongka ke liya sneu kumno trai ulale bah phla yaka bat ki lakmen lang bat ka habau kunlung uladap sityo kilawan ban otser yu kilamut ban ai kerteng sekaria yu da kerteng ukpa jungu
Henry ka kmi jung u kala kem ktin ka kerteng jung u kan long Yohanes kilong haka Henry pimdon kur mano ubakum kane ka kerteng kilapan idak da hauk pa jung u ban keli ka kerteng ka ba kumno umon ban ai Usekaria ulapan kading lengkniap badulat ho ka kerteng jung u kalong u Yohanes baro kila lengo ngan markum ta Usekaria ulalait kren biang badulas dang baniro ya ublay ki para marjan kila dap da gejingting bad ka kubor sapang kine ki kala priang keleng karilum Judea kat uba layos ngeu ula perkat sapang kata bad ula keli un salong uba kumue sha une ukunlong naba kabor jong blay kaladan bad ukunlong ula nang san unang kam klain ha kamet bad ha kamensem ula shong hari kenja hadu kisngi ba un sawan pau madan hakipad Israel ka gospel try Virginia Lord, your make grace. ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ha ka jingle niam jingi baro shisnem ni don ka jingrakhe ya ka sngi kha tang laitli hapo kabalang kata gadai kasngi kha jong Jesus Christ akar santarik udah sembar bad kumjuru kasngi kha jong kakmi jong Jesus kamaria ha kapratarik u benai nailur bad menta kasngi gadai kasngi kha jong Yohanes kabangi rakhe habangi rakhe ya kanai kasngi kha jong kene kilai ngut ka jingpule bad kane ka jingrakhe ya kane ka sngiburam ka khot ka were ngai phi bangin pusan sapang ka jingai sapang ka jingkurkhu jong u blai ha po kabalang ka jingi ha ka jingim jongi kum ki kon kristan bat kum juru haba manga ma phi ngirakhe ya ka sngi kha ka jingi kadai kata kajing penkan mau yangi bangin yaro bangin penan buram bangin duai how blade try kan rat na kabanta ki jingi ki jing kurku kaba ulat sei ha ka jing em ka jingi namar ngitip ba ka jing em ka bang yo pediang now blade kadai kata ka jingi kaba kraw tam ka bang yo ha ka jing em ka jinga ka jing pi na kita kikti basbun kikti by snake kikti babha jong ublay dry kan rat jongi ta gane gasngi ko hanmen ko para ngin ya palu jing mudlang khandia de sapang ka jing im jong u Yohanes Baptist ke ga jing hikai ka ba wai na ga banta junga ba jungpi bat ke ga jing ka banga ba na phi ngi de ban le ha ga jing im ga junga ga jungpi lengba ka jing im jong u Yohanes Baptist ka bau ai nungkong na sabe ngiyo ba ha ka jing im jong u Zekaria ba ka Elizabeth ki kimi ki pa jong Yohanes Baptist ha ka benengkong kilado jing kermen namar ba ha ka jing long rang ba ha ka jing long ba latamen jong ki kim semla yo kun Henry ha kaneka khlemat wat ha kata ka jinglong temen ka jungki wat ha kata ka jingdo jingkramen jungki kayat hu yaki bat kumjuru yang aya pi bangim dei bandu jingkramen wat ha pedeng kata ka jingdo jingkramen jungiru kumaong ha ka tin nong we mo hope is not to be lost even in the midst of extreme barrenness ngimdai bandan kata ka jingdo jingkermen wala padeng kata ka jingdo jingkermen ke bapalat ka jungi namar kumangyoong ha ka jingim jong Zekaria bat ka Elizabeth kilado jingkermen ba kinom yo konshu Henry ublay uong iki bapimdai bando jingkermen
Dain mata kadau menta u ayaki u kon u Yohanes u badai uta jingkerman na kabanta kajungki kim sem do jingkerman ha ya kabanan kong gila do jingkerman an rei haba u angel u an pau u ayaki kena khobar kila jano kata ka jingdo jingkerman ka jongki ban menta kila yo jingkerku na ublei kumbangi lo yo sneu ha ka gospel jong Lukas kalanong iwe nyo ka jingkular jong u blei hakiban ai yaki u khon u Yohanes namar bangitip bau blei jungi u blei jong ka jingkerman omdei u blei jong ka jingdo jingkerman ya kanengi layo jungi kai na ado basdang ka balang ka jungi walada ki kristan ka jungi ha panakong ki do jingkerman sapang ka jing kristan ka jungki sapang ka ta ka jingai ka jungki ha Jisu Henry u blei balong ka jingkerman u ai ki kata ka jingkerman dan mata kadau mengiru ngidai bandon kata ka jingai ngidai bandon kata ka jingkerman ha blei jungi namaru blei jungi udai u blei jong ka jingkerman yo le se ha ka jingem ka junga ka jungpi ngi omat shibun ba ki jingdo jingkerman kita ki jing ki bangi kendo ha ka jingem ka jungi ki bawan ra ki ba ai yang apa depi kata kamansim paidin no kamansim ban kenrian ba kenran no sawe banginom ya su sakmat ha ka jingem kristan ka junga ka jungpi lani ha ka no galanti lani ha ka no ka jingem ka ba ngidon Henry ublei jingi udai ublei jong ka jingkerman habangi ngei hau habangi shania hau habangi IT la de hau kumba kas u Zechariah bat ka Elizabeth ki IT la de ublei unsawan ban ayengi kata ka jingkerman wan hapadeng ka jingdo jingkerman ka ba krau la ne ka ba palat liam ka junga ka jungpi nantang yo iru bau blei udai ublei uta uba pendep hok yala kakular ublei jongi udai uta ublei uba bat hok bat uba pendep hok yala ka jong kakular ublei ula kular yang ayepi shibun ba ki jengi shibun ba ki jengkerku ngimdei ban kenran deno ngimdei ban pai deno ngimdei ban petno no Henry ublei hakawai kasngi unsapan urlong ya kakular ka jungko kumba ula ai kakular ha kamariat hisoti ula pendap hak ya kakular ka jungko ula ai kakular ha Zechariah bat ka Elizabeth kilayo ya kata kakular ka ba ula ai haki bat ngiru nadu basdang ka history jong kabalang bat kumjuru ha ka kitab kabarim kejutan kabarim ngiyo i bahwa blei ukular ya ki prophet ki jungu ya ki paj Israel ki jungu kakular ki jungu upendep hok den mata kadau mangama piru ngimdei ban kanran dendo ngimdei ban pai dendo ngimdei ban yaino da kawai galanti Henry ublei un pendep hok ya kakular ka ba ulai hanga badepi Henry kata ke jengej kata ke jengkermen ka junga ka jungpi ka ba kongsan ban ngei ba Jisu ulong kata ka jinglang perang na kabanta u Yohanes Baptis uim ka jengu tang na kabanta jong u Jisu omdei na kabanta kiwe ki jingtmu ki jengu omdei na kabanta kata ka jing pendap hok ka jengu ya kata ka e ka ba u kwa utrang ha ka jingem ka jengu Henry u Yohanes u im kajeng im kajeng u nado basdang hado bakot tang na kabanta jong u Jisu Christ dai nama takadau bau Jisu ulong kata kajeng lamprang na kabanta kajeng im jong u Yohanes Baptis ko hanmen ko para ngitip bamanga mapi wei pai weiro ngiwan sa kanek perthei omdei tang na kabanta jonga jongki omdei tang na kabanta kajeng im jongi marwei omdei tang na kabanta kaying kasem kajonga ka jongpik marwei Henry ngitip bang ngiwan sa kanek perthei na kabanta kajeng ngej jongi hau Jesus Christ namaro Jisu ublei jongi hi ul ai yang ai pi kanek jengej ul ai yang ai pi kanek jengem baro la pha yang isa kanek perthei
tang na ka banta ka we ka daw ba mangi ngindon ka ta ka jingej how Jesus Christ den mata ka daw ba mangiru ngidai ban pen kan mau yala de manta ka sngi bang u Jesus Christ udai kata ka jinglam prang jong ka jing em ka junga ka jung pi bang ngidai ban em ka junga ka jung pi na ka banta jong u Jesus Christ bat ngiyo iru ba Yohanes uwan sa ka mane ka perthei bat la jid yu ban long tau nong ya thulupa ban long kasur na ka banta ban pen kre ya kalanti jong u jisu ban pen kre ya kalanti na ka banta ka jingwan jong u Jisu Christ den mata ka daw bangila banong ba u Yohanes uwan ban weng no ya kito kibakhang lat ban yo iya kata ka jingba jong utrai ban weng no ya kito gijing khang lat ban yo iya kita gijing bah jong utrai ya kita gijing ai gijong utrai ya gijing sbun jong utrai mangama phiru lakhot balong kisenran jong ukres balong kinong bud jong ukres balong kita kinong ya thulupa jong ukres dei mata kadau bamangi haga jing em ga jung phi ngi dei ban long kita kilat jing ai ban weng no ya kito ki ba khang lat khamtame ban konge na ka banta ga jung em ga jung phi don ki ba khang lat yanga don ki ba khang lat ya phi ban yo i ya kata ga jing ba jong utrai Henry yanga ba dia phi la khot ban weng no ya kito gi jing khang lat ngi dei ban persang kan lakat ya da ga jing em ga jung phi bangin weng no ya kito gi jing khang lat ban yo i ya ga jing ba ga jong utrai nangta kabut hana ka banta ki weiru kumbau Yohanes wan ban weng no ya kito gi jing khang lat ba ki wei kin yo i ya ga jing ba ya ga jing sbon ga jong utrai wan ban weng no den mata kadang mangama phiru ngi dei ban em ka jung phi da lengba ka jung em ka ba bangin weng no ya kito ki ba khang lat ya kito ki lat ki ba ya lam ya ki para breu ke jungi ya ki para marjan ke jungi ya ki para kristan ke jungi ban yo i ya kata ka jing ba ka jing esne jong utrai but ngitib ba Yohanes uwan hakane ka perthei da kata ka jing sajid daw blai wan om ba wan hi dalade om ba mauhi ula ukwa banlong utaw nong ya thulupa Henry ublai ula jid yu ban pendap ya kata ka mission la ne kata ka kamram ya lap ba ublai ula pen khamti yu haba Yohanes utip ba ulong utaw nong ya thulupa haba ulong utaw missionary na kabanta ka gospel jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngoret ha ka kti jong utrai u IT ala de tilitlan da ka jing sngoret da ka ta ka humility ka jong u IT ala de ha ki kti jong utrai ki kti ki jong blai temangama phiru kumangama ne ngi la khod yang ngi la jid yang ngi balong kita ki senran jong ukris balong kita kinong bot jong ukris balong kita kinong yel thulupa jong ukris ngi dei ban IT la de da kata ka jing sngoret jongi ha u Jesus Christ ha ublei bala khod yang ngi ladangi IT la de da kata ka jing sngoret ladangim don halade kata ka jing sngoret dalele ngimla ban pendep hok ya kane commission ya lene ka kamyalap ya ka gospel harga jing em ga jung pi Yohanes ulaban pendep hok ya kane ka commission ka jung de namar ba udon kata ka jing sngoret halade de namar ba YT lade da ka jing sngoret hakikti gi jung utrai temanga maphiru ko men ko para hagane kasni ngide ban kan mau ba ngide kita ki balakhat banong kinong bot banong kisenran banong kinong ya thulupa jong ukres ngide banai ti ala de da ga jing snuret ha ki ti gi jung ha ga jing sanshar ga jung ha ga jing ya lam ha ga jing putin ti jung khnang ba manga maphi ngila ban pandap hop ya kana ka kamram ka ba ukres ulapan khamti yangi bangin le shas setelah ke perthei